Ngapdiang sobhai pi wei bepeja kan ka video te sai sinpat ngene peja ka report ka badai menta ka khat nyau trik jaliu hajar arpho katkum ka report bla penmi da katanat ka koj ka khya jong ka sarkar India menta ka sngi laya thu ba kibrui ki bayo ya kan ka jingpang covid-19 habro ka wei ka India ki don kumba lai lak san pesau hajar rup san ngut ki bla khat no khat wei hajar khandai spa lai ngut ki bla koj shilak prap ru hajar khandai spa lai pesan bat kibrang don hapdeng ka jingsha sumar shilak san hajar arspa arpnyangot te kidon katu katne kinong ba kibahap hapo ka India kibla syak tajur haune coronavirus bat kita kinong ba kilong kumni harum napo kanong ba Mumbai baro kibayo yakan ka jingpang henripho hajar arspa arpaprangot Chennai live saw hajar arspa saupsan Delhi saw hajar henruspa prapra Ahmedabad khatnyo hajar arspa khandai ngut ti habangi phai pat sikijala ki bahap hapo North East India kajala Assam kadai kawai na kijala kababun tam na baro kijala ki bahap hapo North East haba kibriu ki bayo yakani ka jingpang baro ki don kumba saw hajar laispa khandai ngut ki brang don hapdeng ka jingsha sumar ar hajar shispa saupsan Tripura shi hajar khandai puar kibrang don hapdeng ka jingsha sumar hendruspa sanpopra Manipur sanspa kibasa laispa saphuwei Nagaland shispa nyop khandai kibrangsa prapunyau Mizoram shispa arphuwei kibrangsa shispa arpho Arunachal Pradesh khandai pesan kibrangsa prapopra Sikkim nyop hongut kibrangsa hendrupungut habangi phai pat sikajala Meghalaya katkum ka jingkren na u director jongka DHS Dr. War Henin kasngi habaya day bat iwei itamen ibla don yaka karta ka bahnya place nam napo ka samlem district ribhoi balaong ning kongdu ba ini iyo yaka jingpang coronavirus henrai kane kamdai satya ka bashisha katkum ka jingkren na u Dr. War director jongka DHS te ladangi khinlang baro kibreu kibayo yakan ka jingpang covid-19 napo ka jala Meghalaya ki don kumba sauphlai ngut bat kibrang don menta hapdeng ka jingsha sumar ki don satang khat saungut te ladangi khinlang ya kibreu kibayo yakan ka jingpang habaro ka wei ka India ka batang hapo ka arp sau kanta ki don kumba shipho hajar khandai spa nyop saungut bat kibla khlatno ki don kumba ar hajar lai ngut Tika India menta keladon haka kerdan kabasau habaya nujor bat kiwai kiri kibadon hakaleng jongka perthai. Ti habangi phai pat sekari Bangladesh katkum ka report naka World Health Organization baro kibrui kibayo yakani ka jingpang kidon kemba khandai pho hajar hendruspa khat khandai ngot kibla khlatno shi hajar arspa khandai kibakoj lai phunru hajar arspa hendrupsau. Bat kibrang shio thamai yakani ka jingpang ka batang hapo ka arpsau kanta ki don kumba lai hajar khandai te ka Bangladesh menta kala don haka kerdan ka bakhat phra haka jingsakta haune covid-19 ditangkini ki khobor khoble sibun